Klem ke jinget pinam la man pen sngom hai oblay ong ka khtin ke jong blay la pi pulay na ke hebru galo nong ba khat oi ke khat ka ban reu ko ong kom ne henry klem ke jinget om la man pen sngom hai u namar ka de yeu taw ba wan hajan oblay ban nget ba udon bat ba long ba ai nong ye kita ke ba wat yu klem ke jinget pinam la man pen sngom hai oblay ong ka khtin ke jong blay namar ka don kam yeu taw ba wan hajan ke jong blay ban nget ba oblay udon Lara klem ke jinget pimpat la un pen sngom hai oblay pila ban le bha pila ban yarap ik beduk pila ban yarap ik paramarjan henry pim la ban pen sngom hai oblay da kita ki jingle ke jong pi henry ka don kam ya pi ban nget shwa yo try ong khten ke jong blay da kita ki jingle bha ke jong pi u try shem sngom hai ke jing im ke jong pi henry ka don kam ya pi ban nget yo try mo try shem sngom hai ke jing im ke jong pi to ai ba ke jinget ke jong pi kan yat rangkat bar kita ki jingle ke jong pi om tang kita ki jingle ngam ong ba kita ki jingle kim don kam henry to ai ba pin long ki ba nget chwa yo try hadin kata ka jinget ki jopi ka tre rangkat bat kita ki jingle ki jopi om tang kita ki jingle henry pim shem nget yo try la da pim nget yo try ong pi pim pala on pen sngom yo try da kita ki jingle ki jopi ka don kam pi ban nget chwa yo try hadin kata pila ban yat rangkat kita ki ke baro de na mar kata ka jinget ka long ba don kam ka jing im ka jangam jong pi la da ngim pat nget yo try to nget no kenang ma pila man pen sngom yo blay Ublay dong yok ke buram, ublay dong kerkui pi. Amen.